Uyonis udi wei ki kadar ngut ki apostol lani ki senran chung Yesus Kris ki bawa Yesus ula jit kerpang banlong ki nong bot pasenda chung u. Na pedang ki kadar ngut ki senran Uyonis udi wei ki senran ba kerpang chung utra Yesus. Namaru Yesus uda u hadu kata-kata bad usyani abharu u. Uyonis udi upara chung ujekap bad baro arngut naki lakot ki kun chung upertat namar ka jing celur ka jinglan ladi bad ka jing ai tilut chung ki namar Kris. Uyonis ulayu i balap markmat bunsen ki kamba bakrau bo Jesu lale dala ki jong ki kmat. Uyo i markmat bakumnu Jesu upen impat ki belayap upen ko ki bapang bat sai ki hajar ngut ki pajba tang da kendiat i jingbam. Bat Uyonis ambo don badu Jesu tang ki por ba syam sobha. Henry ladon hasenda jong Jesu wat ki por ba etam ba uya kendu. Hakapor bala sakna prayu Jesu shibon ki weipat ki la perno namar ka jing syapting bakrau. Henry Uyonis ulayang hajan ka ding pena ringkat kamari ke kami jong Jesu ban pentengan ka hagan ke jingjia ba ikrim hadin bo Jesu ulami pan bat ulalik pai syabneng Uyonis ulak lalong uwei na kinong yalam bakraw jong kabalang kebrang long bat kebrang syusdang kiti kipor ulayat keleng ban yalap bat ban hikai ki weipat syapang Jesu bat ulalong ru nong tho ya ke gospel Uyonis bat ya ke kitab jing petpau lani the book of Revelation namar ka jingyaj bakraw jong u bat ka bor jong ka jingyalap pan penkala Kristen ka klan pala tauni ubriu kinong sinsyar jong ka Roman Empire hakati kapor kliu i bo uni ubriu ulalong ubala bu jingma hadu kata-kata ye ka Roman Empire hi barok kawai kumta kila kwa bantau da kanu kalat bo uni ubriu unum yo lat syu banyalap bat pan penkala Kristen ye kibriu hakati ka hima namar chibun ba kila nang kala Kristen bat kelalong kinong put jong Jesu lingba ki jingalap jong u bat chibun ba kibriu kila yamani bat burums imno ye Uyonis bat u Jesu omsyu ye gisim bat kinong sinsyar jong ka himarum kumta kani kala penbitar lap ye kinong sinsyar jong ka himarum hakati kapor kumta kila thaulat kumnu banyo penyapno ye u hakata ka rukom ka ba isir khai bat ka ba itrim bha bat ka bomla ban mudur namar ka jingkwa jong kinong sinsyar jong ka himarum hakati kapor kalong baki pajba jong ka himarum ken penlong blai yaki bat mandidam yaki om yaki weipat ki blai lani utau Jesu ka ba Uyonis uyalap kaleng sodong bat unu bapercha ye kani ungat haka saja ka bacir kai ba rei ki Kristen ki kentaj bat ki klem mani yo nong sinsyar jongki namar ki ngej batang ublei ubadai hok pan yo ye kani ka puram kumta kani ka jingle jongki Kristen klapen bitar lap ki nong sinsyar jongka himarum hakati ka por kumta ka thong jongki kalong ban penjat no thiau ye kani ka jingej bat ban pensange sendon ye ka jing pensapreng ye kani ka rukom yalap kumta kila syembu Uyonis undai baningkong tam na preng ki Kristen ban pensitam lingkong hakata kapor namar kelio i bu udai uni nong penpreng ye ke gospel ba share kai tam syapang utau Jesu namar ka jingyalap chu kala bu jingma ka bakraw ye kinong sinsyar jong himarum barok kawai kumta lakam Uyonis balarai ban penyap bat ai da ka punishment ka bas ngutrim tam bat kata kalong ban thep kum pnyang ka baklut bat onle ye kani preng upai ba babun knang baki weiru kenting bat kinum kalak stan syu bat kin sange no sendon ban yalap ye kata ka gospel ukris kumta habak lashim bat berat Uyonis hak tak umpning kloy barok ki pajba habak yu i kani kila itrim bat ngaitru batang kendiat minit Uyonis sayap terkhongno hak tak umpning ka bakloy rei ka ba phlatam kolong habala thap yu hak tak umpning ka bakloy Uyonis uklem lanyar uklem yam lani uklem kran ni bat ka do jung u kam shim la ing watang kendiat ru rei layang hangta kum ubriu basuk ubakman klem kanu ka jingpang bat kani kala penlengongan ye kinong sinsyar jong ka himarum bat ki pajba hakata kapor bat ka blakam penlengo syusyu kalong bah hakata kapor bo Uyonis ulas tang penban banyalap halor kata ka umpniang ka baklut baru kila lingo lut bat wat kinong sinsyar ka himarum bat ki sipai rum ki badon hakata ka jaka bat kala penlong ye ki bandon haka jingklumar jimut ka bakraw haka jaka bakata ka umpniang klut kan syat yu rei kamdon bor ruem bat baru ki pajba ki badon hangta kila ngej basisha ka dei ka kamba ka jung blai bat ublai ulayada ya u kumta kani ka jingjia kala penkendit hadu kata-kata ye kinong sinsyar hakata kapor baru ki jing temu jungki kila pulom lut kila don ka jing klumar jimut ka bakraw bar ka jing ting thothot ka jingjia ka bompat yu ikoj ka bakum kani ka jia ki pajba wat ki bompat ngej menta kila dam laki ko siu habak yu i ya kat kata ka kamba bat pedang sendon ya ka jingalap jung Uyonis halor kata ka umpniang ka baklut kumta kinong sinsyar jong ka himarum kili i bakim don lat bat kimla ban penyap Uyonis kumta kila plan da kanu ka boy bakin la ban khanglat yu uni ubriu ba yo lat syu ye ka ban yalap ye ka gospel
Kumta klay shimno da ka wei karai kata kalong ban set pendi no yu ha ka wei ka daulenong ka bakenja tam ka bakerteng ka Patmos jengai na kibreu Henry habo Yonis udan marwei ha ka daulenong ka bakenja ke jeka kabel set bendi marwei yu kinosen syar chung ka himarum kimla ban khang yu kumno bo nyo ban yalap ye ka gospel ha ka wei pat ka rukom watla umla shu ye ka ban yalap shek breu ha ka jaka Henry ublei lo ai ka bor ka ba phla ba lo i ka jing itu pau shapang ka beneng ka batmai bat ka jingwan arsin u Jisu kumta ba Yonis ulayo ye ka jing itu pau ula tho janai bat penia pha ye ka ka ba ulayo i bat uyo sngau ha ka jing itu pau ka ba ublei markmat ula pen i bat kran ye ka ban sajia ye ka perthai ha kita sngi ki bakhadu ha shwa bo ublei un sapan kutno ye ka perthai kumta ye ka jing itu pau chung Yonis la tho lut ha ke kitab ka bakhadu chung ka Bible kata kadai ka kitab chung pen pau Pause kata ka jing set pendi yu Yonis ha kata ka daulenong Patmos ha ka jing thmu ban khanglat ban yalap ye ka gospel kadai pen ban ka jing kerkhu ye shitelup ki bangej bat ki bompat ngitru ba ki million ngot ki bru ki layo ban puli ye ka kitab chung pen pau lane the book of Revelation kabla pen kendit bat penlong ye ki bru ban kala ka bomot bat kala long kristan ha shitelup ka perthai ha kini ki arhajar snam hadu mentah kumta kani ka mission ka bakrautam ka ba apostol Yonis ula pendep kum usyakri ubakrau ujung ublei kublei chipun ye pi baro ki perlok ki belas ngapat cha skor ye kena ki jinge tu khana ka belajia shapang apostol Yonis